Amla bantip la kinong yalam kialam yo paipa ha kelinti ke babet lani ke babakla. Henry upaipa kabri uhinyo trem ularai pat ulami banle ki bedon kam ki paipa jong ko umsning constituency ha ka arpun ritrik ujemang arhajar arpulai ki lepelong da kejingya paipa harengkat kejingra ki plakat ke belas dang nadu na pelau ko umsning town dorbar auditorium hall bat penkut hakmat ke kerdop ying jong Emily ko umsning constituency u Dr. Celestin Lingdo ha site sning Ribhoy district da kejing temu banyi kendu markmat bat kendu bat kerpat ba unkren AA halor kejing dawa ban penbej ek reservation policy. Henry keni kejing persyang kalong le no haba ka ying syong jong new MLA ka khang tala. Nga day kum ibay ni nong hikay te hagan ni kasi nga haban ni syakmat ban kersyan lang ya ka jing sya thangan jing iba arden hangtay hapo secretariat te hak sya hagan ni kasi ka ba ka result jong ka matric kami hoy ngidap nakaliang ka jongi ka umsning constituency ru ngi ai kublay ya baro ki khana matric bat ki khana bale ya ka class 12 ru ki bala pass te nakaliang jongi ru ngi ai ngi sim ka kabu hang ni ban ai kublay yaki bat ka wayro ngami syakmat kalong haba mentas hapor shpo biji ba kami ka result ngami syakmat ha school ngalakren yaki baki khana ngi layak kemen namta ka jinga pas ka jongki baki khana school hendre ngami no na school ngahaban wan no shani ban yashim benta kadai na ka benta ka future ka jongki ngawan syakmat na ka benta ka future ka jongki ban yasa lem hadian jong ka future jongki ngimtip ayu kanja tedai na kani kadaw ngami syakmat ken ban kersyan lang ya kani ka jingdawa jong ka seng ka jongi tang kita publish kejingwan jongi hi kalong kabaningkong kalong ba di penram keni ya MLA jongi mo iba i Dr. Celestin Lingdo hakaba isngap jar but kapan pau ba babon hi na ki MLA khasi ki donut hakalor kene ka issue na kamta ka reservation policy kata hi kene ka wei ka bangidon kam nawar kumbang itip hi ba ngidon kam ban review ya kamo kumbang itip ba ka reservation policy kala desya ka bala outdated tingidon kam ya ka ba ka sarkar mo MDA 2 kadai ban review yang sasisian ban pej katkum ka nongrim ka jing dubun paj mo te kumbangi menta ka don sisya kata ka jing no silyang bat ka bala nongrim palat tinta ka daw bat kumenta hingiwan hangne kalong bangin penram omdai tang ya MLA jongi handra ngi penram ru ya baro samtli ki constituency ki badan ha ka tham Ribhoy jongi mo kira kata hi da ka wei ka sur ngi wan hangne bat kani ka khubor kalong ya baro ki MLA khasi jongi kalong balai phi dang ting ha kata ka jing syate ha ka an jong ki party ki ba phidan bat philen no pat ya ka jat benriu ka jongi mo nam ta ka jing jing kya jong ka jat benriu